Dia kene ke benta ke bakalai ri bakini ki sendran kidang yelak keman yelak sengobha paramaki namarba kalakut sidkhat kata ka jingle jalap jongki te kila ya ai kliang yuai mo ya kita ki present jongki ban pen ya kata ka jing ya jongki hapring paramaki kumki sendran te hangne u mathayas bad u yonis kidang ya ai kliang yuai te hangne u yonis ulaang ha mathayas ba ukwa ban ai u yauni khulam namarba u yo to sisin porba utho long ba kata ka sia khulam jung o kala lutkin bat hangne u Matthias ru ula ai hau Yonis ya kata ka kot kelima ke balong sada kenang bau Yonis unyo kin ban tho jing tho ma uru namar bau Matthias ru yo ikin ba ka kot kri sada jong u Yonis kalalun te namar bau une u Yonis ru ude basmat ban tho ma ba tho i Bible te hangne u Matthias ru wang banga kemen bang yo perlok kuma phi ubanang ban tho kumbala syana step pan Yonis ula ong hakine ki parasendan yung bakalong kebadan kam ban slipar na ia Thomas namarba kata ka slipar jeng kalajan masa kawai ru kalong kumban ai present ken yu namarba ulas ngau diau hadian ke jing yap jong garema te kumban pen kemen ken musim jeng te hangne Matthias ula cek ya kata ka pelapisa jengki bakaran setang kawai te ula ngak ken namarba kaset don kumba ar pelama te ong ba unlik keli ken na Judas yo ba ushim namarba yo lese dan kam tire ye tenre anda haba ula likeli Judas ong uklemshim baru ula keli dan kam yo mo bantit slipar ya Thomas namarba kadang long king geto ban suru kadang long tenre u Matthias beru ong ba kalong keberan kam mo ban ai present yu menta namarba dan senosi kenang bom la ban kerja iki tang ba hang ne paru Judas dapat yau than ya kata jing ong jong Matthias kumbala janmen kat ba kinang shongkai paramaki kila yela keman yela sengobha te hang ta kala poi sithi hu jisu bakala yathu kata sithi ba ulazara suladan kata ka jingpang ba kham korden te hang ne jisu ula yathu ken ha kita ki senran te anda ha bakila tip kila kali hu badon kam ne aman le syaga ying jong lazarus te jisu ong kam don kam ya ka menta te kin sia pej pada hadin jong kata ka ajing lab jeng u sipo Jerusalem bad anda ladap nang ta kin sia pej ken kumno bakin le tikat ba kidang ya perkhat hangta ban lej syakata ka jing elap te Thomas ulas ngo artatien namar ba uting yo ba mi biang ga jingkulmar namar ba hadien ba uladu ya kerema ba ulu i ba kala yap kuntu te kala kada kin yu baru kala pensnusi baru kala penting ken tang ba hangni ujisu ong ba ngimdei ban sange ken yin ha ban turben ai ba ke bara kan long na banta ga mon jong belai de belai kin ba penjaj itaki bara di kumbala syai pat anda bagi lalet yau te Petros ulajin kenang ban yai lang baru Thomas baru ulajin kenang nak banta ba unya thu u ya ke namar ba u ya ba Thomas uladiau tiang ni kat bagi dang yai te Petros ulai thu o Thomas ba ma uru uladu ken ya kita ki be ba thonjung u ha ka por ba bun yu jisu ba uladu hadu arngot ki khonjung u ba kimla ban mi seperti tiang ni ula ong ba uladu mong hiu jisu anda la ja kita ki jing ya kita ki nam sneu ma tang ba khadu pan ubut be jisu namar ba anda ba lo perkhat ge jing jing u ki por menshwa kalang ga ba khoru kharam ga ba tip si bon poi ten re hadian anda ba lo jing jisu yo ge jing im thamai wala ka tarupan kadan ben kata ka nam sneu ga ba ja jing jing u tang ba nrei ushania be ken hau jisu namar ba yo i ba ulale sibun ba kita ki kamba Teu Thomas pat ula bu jing keli ken ong ba wala da jia kita ki jing yap kita ki jing sha le ben ni taki nam sneu ru ka piang bai pan pu diu jisu te hang ne u Petros ula ong u ba u blei u dei ma u ba thau ya ka banang ber ka perthai ula ban le ki bara tang ba ka bai dei bat ka yap ke im ha ka ta ka jing ya lenti bat u ngim tip ma ka ki jing mo jing u shaphang ga yap shaphang ga im ka jing sha ula ban pen im ma ta da mon tang ba ngim tip balai te hang ne ru Petros ula ong hau Thomas ba mungkin mau na em kajing ong jong u nai thulu pau Isaya ong ba namar ki jing mon jong na kim long kum ki jing mon jong phi lemni ki lenti jong phi kum ki lenti jong na ong utrai ti anda haba ula ong kum ni ule Petros Thomas ula ong wat ju quote kulmar mo ya ki kintin na Bible namar mem tip kai bara ti henrei Petros hang ne ula sngam ben war ong ben to ka song ka mon jong phi kat kum ka jing sang thu jong phi ti kumbala sha dan step kila ya trei ban pun khoj uto ko ba ki ya bela mo ti henrei ha ka por Judas ulas ngo thaj ban trei te ula pan mi ya ka wai ka idea da ka ba ong ba lada ki lej ya lap ha ka no ka jaka
te kin bu yo tau nong krong bo un krong ya kapisa na kita ipat ba kiba wan ken basngam ya ta jingilap namar ba ban tre kumne ma kalong ka ba pan phlap ya kata ministry ka cakap le jalap hab ban su tre kumne ten rei omdan bas ngap yu ma ya kata jing aya dia jenggo te hadin pan anda ba kim yasngap te le syong maroi bar ula ba maroi te hangne u yonis ule jajan jengu ule keli ken belai ba ulong maroi te hangne u judas ulang ba ukwa ba ban penkiu ya kata ministry jong belai baru ukwa ba kan nyar ken ba leng ba da kata ka jing sim pisa na kibriuru kanang ba maki kin sngau ba kidan bantalang kin ya kata ministry kanang ban la ban seng ya kata hima jong belai tin rei u yonis ulang u ba sngatanat ya kata ka idea jong me parlong kumu parasan rantang ba lese kalong ga ba bakla na ne ngimtip kalong ga ba deiru tang ba mangaru mo nga chet don sibun ba ki idea tang ba ka ba khadu uji su ayengi na gawai pat ka boy hoj u menjur ya kata ka idea jongi tang ba bun sin ni hapon ko ngo u teo u yonis ulang u balai mem leit kali hau jisu dala de hi mo khanang ba men yo yo jubam te kumta siting sngi pan judas ulden ban yakran bot jisu od judas ulang jisu banga kwa ba ka hima jong me trai bakan wan na badang shikando te u jisu ulang ba ngarung kwa ban wan ra e kata ka hima jonga na badang hapo donon jong me baru hangneu jisu ulang ba me iu te trai ula khot ya kita ki longrod jeng u da ka kerteng jeng ki baru ya kenengan yalap sekte ipai ba anda ha bang ala yalap support Jerusalem Malaysia kilale hapo Jerusalem ban yalap ya kata ketian jong belai dia hangneu jisu anda ba lui i ba kita ki farisi ki yadi ya kita ki longrod hang ta hayo ti kum tau la lek khnang habadan kita ki farisi ul ongkum ne shisha nga ongapi ubam besut naga jingkhang sya ka jingker jong ki longrod henrei udale kiu nawai pat uta ulong uba buiti baru unong tu tiu jisu ulong khanang kumne ban thau ya u ken yala deba mono uta bale yalap ya kano ka kanja gospel lamda ki la yalap ha kerteng jung u lene ki wan leng ba jung u kumbam u de to jingkhang gamon ba ki la de gi nong tu lene kita ki batam ktin te hangne anda habau jisu ulong kumta kita ki farisi ki sedang ban ap dengong gen kata jingkren jung u te sipang jisu la le kiu hangta haranama hangta step hangto te ula kren shu sipang kata ke hima jong bele te hangni anda habo jisu la ong ba umdan mano ru ubalet shu pa habenang lemda ki le leng ba jong u bat ma uru udai tau lenti kaban le shu pa te anda habo la ong kumni kita ki farisi ki sedang ban pasel paramaki baru kila subut ki ong ba kila kali pramaki hatom de une se upto ubangi yawat ban lan thamau u lane ban sa nar phana u une de tau nong kren ben belai ula kam yel de bo de belai baru ula pen khen ye ki anjong moses te anda bo jisu la yas ngau kumta ula nang kren tang e shu khanang ben kin yas ngau bat hang taru kila ang ba une ubriu de jisu wa nazaret ula kam yel de bo de mesaya kumta la don kam ban le e na kumta jongu baru kila ang ba une ubriu ulang ubat ngin hakaba ulaya kedia kepu bat kita ki gentil bat kiwi bat kijat beriu ula pentengin ya kata kajinga jongki ya kata kaniam jongki ti anda habau jisu ulaya sngo kum talele ulaya rung sendon syapo jong kata ka tempel namar ba ki khang ya ki gentil ma bakin le rung hapo kata ka tempel tu jisu namar ba ula kedia kepu bat kita ki gentil kumta ula le rung khanang syapo jong kata ka tempel ban bit tengin syu ya ka kita farisi ru kila le buat hadin jengu baru kila kelih u balai ulale kumne tiu jisu per ulaong ba ule kumne nak benta bon wan ra e ki hima jong balai te kila kelih u ban ra e kata ki hima jong balai ka kumno ong ba udang syu sedang ban wan ra manta bat magi kim itu te hangne kila kelih u ba ulai yo bor na e mo u ulaong ba yo bor no pa jong u ba banang bat maki pat ki klem itu yo bat ki kelih u kumno kin itu yo ba mo uru ula kelih ki kumno kin itu namar ba kat kita ki kamba ulale ula pendep shiki bebun kita ki jinga thu lopa ma ten re maki kim itu ki ong ba maki ki tip ba ya kata ka anjong mosas ru jisu long haki phim tip ya kata ka anjong mosas ti hangne kin kilas dang bedumang baru jisu long haki ba phim de kita ki lang brod jonga takadau habanga khot ru phim yos ngau phi kulut iskor jong phi henre kine ki lang brod jonga kidon hangne senda jonga habanga khot ya ki ru is ngau thu ya tien jonga ba mangau de kanrat jong ki bat kumjuru amron mano bala ban kini
na ka ksanti jenga yakini kilang brod jenga na ba ukpa jenga ula ayaki hanga ti anda ba ul ong kum ta kila nang dumok susu kila lej wat mau ban dan themau no yu ti hang neru jisu ul ong ba ublei udan hanga ban mangaru ngadan ha ublei manga bor kupa jenga ngilong kiju ti anda ba ul ong kum ne kala pen ki bitar ki du ta kata kum ta kila kawang mau kila kulmar kila lenyar ta ki briu ban hang ne u jacob ru uladai shimau na kli jengu te hadin anda balami ta jing kulmar kilami na ta tempel badru kila haban jait leng bagi khoru kharam hang ni ki haban cross ya kenika wa ru nang ne tendal apoi hata hieng kila sumar gen jo jacob hang ta si phang ru le i bau zabidi ukpa jong jacob odiones ulawan poi ge hang ta namar bau latip ba kalami e jing kulmar te si phang ru jisu ula pule ya ta ka sithi baru le i ba ula ras layap te hang ta ulas dang ban kulmar us dang ban khia ka kli jengu baru la perkhat ba ma kat ka baule kidan kita ki jing yap ki jing men saw tang ba un le kumno akon taman pendem yaki hima jong ble ti hang ni anda ha ba ka meri gloi i bos ngosi kumta kala le hajan jong u baru kala pentengan kala kali na ke kada ti hang ni ula yathu aka bat hadin ru ula yathu sendan ki bara ba uang ba ula ras ula yo thia ti hang ni u judas ul ba lado yo thia balengin khuslai ma namar bu jisul ang ba un haban lej biang si Jerusalem namar ba lada un lej biang si Jerusalem kamon bagita ki farisi ki la ban panjap yu ki yating kin yo ba jisu sya panjap tang ba jisul ang ba un haban lej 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 ban pen e ken ya ke e ma kepadan kam bat makiru mana ki bayar lej hang ta kin yo e ken ya kata ka ba un sale ti hang ta ki le ting kin baro tang ba kin le kumno kin haban ko ngu kin ya kata ka jingong jongo te kumba hatin saus ngi e ujisu lalet mi sipo bethany syaka jakasa jong ke mary ke maratha pada ki hinmen ki para jong ulas rasu balayam te ulalet ban pentengan ke nyaki sipang to para jong ki te le iru bagi bebon ki beriu ki lawan sita ka jing yap jong tau bahyeng jong ki te ke maratha ru anda habak le ngau bau jisu lawan kumta ke lalet tan ke nyu baru kala keren uma kala ong u ba ko trai lada medan hang ne upara jenga un dayap ken henrei mentaru ngatip ba ki e ru kat ki ba me pan no bole kupa ba beneng ubele ru un ai heme ujisu la ang haka upara jang pha uklem yap henrei un sami pat ti henrei ka maratha gale thu ho ngatip ken ya kata ka jing mi pat ha kata ka sngi jong ka jing mi pat un sami bek pat tangba kalong ke baslem pelat ban ap hadu wata ka sngi ken namarba ngakwa ban yo ibe yo menta ti hang ne u jisur long ka ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing im utau banget hanga la ulayap ru hanrei un yo im bat ubriu baro uba im bat ubanget hanga un nam yap no lano ru panget nyam ya kata u jisu la kali ka ti kamara tharu kalong u ba hoj ko trai nalangen hame memelong ukris ukunu blai uban sawan syakani keperthai ti anda ba kal ongum ta tu jisuru ulas ngo komen kenya mensim long kumba ula yo ya kata jingkerku nakani ka maratha ti hang taru jisu la phalai khat na ya meri hagane ka maratha kan menjongka ti hang taru le i ba thomas ulas dang bandumong namar bau lias ngau ba imat bau jisu un penim ken yong lazarus namar ba ya rema ma ka badai ba syakri u ui bej makan yap ten reyu tau briu ba khlem syakri u umut ban penim takarau kla don kata ka jing ngau u ngau kumba ujisu sya siliang ken ya kata ka jing le ti heden nang ta anda ka meri kla poi hajan jung u te kum ta kala dem khrum hakhmat jung baru kala ngu khasiu kala yam baru kala ong u ko trai jisu ladame dan hang ne tiu tau para janga unnam dalayap ken tiu jisu ru anda habau le i ba kala yam gada sngusi bat kumju ru kita kiwe ma kibadan hang ta kile un ya kata jing yam jong tau prasnang tau kurja jengki kumta ujisu ru anda habau le i ba ki las ngusi kumta ma uru las ngusi kem sim ule yam ken ti hedin ujisu la pha le yalam yaki syakata ka jaka batep yau tau lazarus ti anda ki la poi kata ka jaka te ka maratha ka para jong tau balayap ma ka ong u ko trai uni u hanman jongi ma ulayap hadu la sausngi e te ula sama utung ken te jisu la ong ka ngam semla ong ma pha ba la da phan yo i ko buram jong bulai te nda kom ta jisu la pha khli ben eu tau mau te nda ba ki la de ban khli hang ta te jisu ula khmit sebdeng baru la ong
kokopa ngangu yame namarba meju osngau yanga ngate ngatip ba mesngau yanga halakasngi handrei ngala keren na kabanta jong ne upat ba ubayang borok sodong bakin yo ngen bala pha dama me yanga te haba ula keren yikini ki ru borok mo te hangta kita ipat ba kita sngap jar baru hangneu jisu la perta da tien ko bajam ko Lazarus to mina nang to na jingtep jong me bat hangta Lazarus ru la ya iken suki ulami na po jong kata ka jingtem bat anda haba ulami la ya ba kita ki jan sob jeng u ki barathai te kita ipat ba ila ya lenyar ken ki gumba mi utok sut ma ki dan ru ki ba kende mensim long ba kim ngen hiru la ne la bat om ki don ki bangen ru ti anda haba Thomas la kata ula lengo baru ula jawaman ba ke ba ya kalong ka ba isir khai ken kata ka jingle jong jisu bat kini ke bara kalong kumban pen ko barom jong play bat kum juru kumba jisu yu ong ba man pen pe ba da ka ba ha ka ba kan jada ken ba ma u udai shisha utau jingim bat utau jingmi padru man pen ki briu khanang makin ngan ta ko poru ba pen mil saras lei ba kiladon kita di farisi ma ki balaya pasio baru gil ong ba udai utai ken jisu banasarat balakam yala de ba udai ukhon jong bulai mesaya tukumta ulamot ban lekan banana ken syakita ki sinagog jengu sepok saneh derin khnang ba antip kenya kata khubor bo jisu lale tin kumba asngi ye kumbala janmen hakata kasngi le yi ba kine ki parasan ranma kilaya kren ken sepang kata ka jingle jong jisu ba kilaya kelima kumno bo jisu ya kita ki badan hasnda jengu ma kum ke iden ru kala hap khon hadu arsen nang ta ka rema ru ka yap tang ba ukham pen im re yi paj ba pat ule ken long kumba patiau ken ya kita ki priu ki badan hajan jeng kham tam le ki ba syakri te hangneu Judas ula kli ki mo kumno bakis nguthu shaphang jong kita ki langbrod ki bau jisu ong ba kita ki langbrod jeng ki sngap ken anda haba ula khot ya ki te anda haba ki lepen sngthu yu ki ong ba mo kita ki langbrod kita ki bobot yu ki ba ko ngo yu ten rei mentapat Judas ula kli ki te kamot bau Thomas ru dei shu tau langbrod jong belai namar bau ulas dang ban kier na kata ka kun jong ki tenda bau ong kum ni te kala pendumok ke nyona thanel ong ba judai ban ong kum ta namar bala dau Thomas yu asngau kalong ba kata mat yong hadu kata te hangne kilas dang ban ya kulmar ken tang ba kila ya kontrol no ya kata ka jing kulmar hangta te hangta hiru Jacob ma ulas wan kata ka jing pang jong ti hangne Jacob ni we Jacob men jong yane sula kali kumno ma kade sisha kumba ong Judas namar ba pek kumuni Jacob beredru hangne bopeli mo isndai ken ba kata ka jing pang jong kala trei ulas lembah tang jisum patio ten rei Jacob perlu ong ba kini ki barok ki bangai sem ai ba tandon ke jing yade pring jong ngam baru belai dai ban yak keren lane ban penrem yo jisu baru Jacob ong bangahun ke ke bau belai ayanga bat kesong ha ke bor ke ti jong te hang ta klia sange no de namar ba ki jo kita farisi ki la banama mau jisu la le ata kamba kumta ki la penlong meeting hapo san hedrin jongki ki ong ba la dei be ban pendap yo tau briu ba ak belai tien reu Yusuf baru Shmuel pan hangne namar ba kila ya kita ki kamba jong jisu ma mat hang taru Yusuf lo ong ba ukpa jong dan kata ka por ba jisu le ya kata kamba ba pen im yo tau briu bala yap la kumba sausngi bala smai utung te kumta kala bande ke jeng sisa tang ba kine pat ki farisi hangne bat isidasi ni ki penrembet ya kata ka jing ong jong Yusuf bat hangne Shmuel ru ong ba dei ban aino ya kata ka final rai ma khnang ban penyap jisu rei don kam ban wat benia susu ban investigate ken ban tokit susu ma sipang jong ban jo sisa bau de sisa ne amu tau mesaya ten rei kini kui ong ba don kam shu ban ap namar bau jisu la kam sisa ba udai belai baru udai tong mesaya kumta kane klapen khen ya ki anjong Moses bat ya ka jingen jong gijo te hangta uneu bos jeng ki ru hangne bosang ma uneu de shamai jeng ki ulai yang ding tau ong ki ba kin dai ban snap baru kim snop thu ya ke ba ki keren kumta la penrem ya kata ka jing ya jong ki tin rei mo upar ulong ki ba ya ka ba menta kin ha pan le dak wateng ban yo sisa ki proof namar ba lada kin sanar pna jisu dan ne man penyap yu namar bagi paj ba ki latem te yo le se ka mi ka thama ken hapadeng prama ki civil war ma te kumta hab ban riam yu lan ne ban pej bai ki jingle jung
ba lada ka dei ke babak la sisya on penyap yu te hangta ke lepon kut ya ta dorbar te kumbahin ke to ke sngi le I ruba ka yeng jong ka Mary marathabu la saras ki khat ken ye kita ki baki sngau jan ban ya le kemen ken ye kata ka jing yo pat jong la saras ye kata ka jing yim jongu te hangni ru I bau Yusuf nang tau Shmuel baru kupa jong Yusuf ruki ya dan hangta nak ban le yathu ken ya kata ka jing pelan jong ka Sanhedrin jong gi Farisi ma nak ban le ye yu Jisu te hangne u Shmuel u ong Jisu ba kada mede sha u tau Mesaya ba mekam mederu khonu breu le khonu ble te ka ka plan jong me te Jisu la shus ngam be te ong ba le se melade sha to Mesaya ma te kamot ba mela ban don ye kita ki army sipai ban ye le thma persya ye kita ki nongshun ma ki bawan ban rule ye kita hima jongki baru le se omde tang kata ka hima Israel ka ban mane ye me le ka ban khenye me kum to sim andre wat ki we ru kiri kin mane kinye me lada kitim ba mede Mesaya te hang tau Jisu long ho ba le se phim sngau thu ka ai ka jing mot janga habanga ong shaphang jong to khonu breu mor Jisu long haki kumne andau khonu breu wan de ha ko buram jungu bat ki angel ba khoj baro lembat u anda kum taun shang halar ka khet ka buram jungu bat an yalum lang ye ki bin riu baro ha khmat jungu bat un penya khlat yo wei na wei pat kumba unong aplang brod u penya khlat ye ki lang brod na ki blang ti un buru ye ki lang brod shakamon jungu hendrei ye ki blang shakadiang jungu anda kum ta usim un ong hagita shakamon jungu to wan pi ye ki bala kurkhu ki jong u kpa junga to yo ye ki hima ya ka bala pen kreken ya phi nadu mendang long prathei namar ngalat khan te phi la ai hanga ban bam ngala sliang te phi la ai hanga bangandi ngala long marwe te phi la ya khot lem yanga ngalong balarang khuin te phi la pen kup janyanga ngala pangru te phi la wan ban sumaranga ngala long ha ka bendi te phi la wan ken hanga par uno no bom le ya kata ka banga ong ka bang yathu api manta bar ngaru ha kasngi ka khadu nganam ithu kinyaki kumbamaki kimi thu yanga te hang ta shipang ru le I ba ka Mary ka lang wan na yo ba ka wan ra ye te jing the jangka te hedin ka la sei ya kita ki jing the jangka ka dei pan ban kita ka jingsle ka bas ngor ka ba kordar baru ka bas mai ubi hadu kata kata kum taru kala pensle I kejar jong Jisu bat kala nyat ru ye kejar jong u dau nyukli jangka te la pendap ye ka ying jong ki da kata ka jing mai ubi ka long ka ba ngobang hadu kata kata te hang taru anda habo Yusuf li I ka jingle jong ka Mary long boleh bo Jisu sha bet bakan nyat ye kejar jong u long kum ba open long so ka nyaka I wit te long kata ka jingle jong ka long klem akor bha te hang tai ru uni we nei sunran yung Judas Iscariot mo kon jong Simon uban sadino Jisu te ula kaliken ba hato balai bom shim la dino ya kita ki jingsle kumba lai spa suka kumba dino ya kita ki tiar mo namar ba galong itenan hadu ta khanang ban a jik te badung te ya kaneru ulong namar ba ulong kumba pikir na wanta jong kita ki badung long ba kwa ban le ba ya ki henry ya po dono jong opat kangen ba le se don ke ke ba ula pun ya ka bas new ke namar ba bunsin ula jusim ya ka bai commission po jong ka ministry jong ki tiang taru Jisu ul ba to ina ken je kene ka briu kala ri ya kene ya kata ka sngi klan masala ban tep no yang aken namar ya ki bedom pin yo lem bat piken hala ka sngi andre yang ate pinom yo habaro jong kata ka sngi namar bangan salet no te bat ru ul ki ba shisha ngan ong pi shono ru sya ka ba on yalap ya kene gospel hangne sla perthai on yathu ru ya kene ka ba kene ka briu ka Mary kala le nakabanta ban kan mau ya ka te anda habo Jisu la ong kumta shphang ta ka jing talan masala na banta jang ta ka jing yam te kita kila yelanga kin ba u thau shi ai kin kata ten rei usmual namar ba ula ingia ya kata ka jingle jang ta ka breu ba kata ka jinglong jong Jisu la mi na kata ka jaka paranda habo ula mi te shphang ru Judas ula mi baru hangne kila ya keren bahadin ka to ka nesngi le I ba ka sngi mar rakhe ya ka nem jong jing lai kala poi te ki bobon kita ki nong shong jong Jerusalem kil ap khmi lenti yo Jisu bon wan rong shata kil ap khmi lenti da ka donon ka ba lailun baru ka jing kaman ma tin re yidan ru kita ki ba ap khmi lenti rengkat bat kita ki wat itari jong ki khanang ban yo ban panjab yo namar ba ki shun yo u Jisu tip ya kata tang ba open kreben ban li rong shata te hang ta ru kita ki senran jong u kilawan ra o iya kata ka we ka kada khanang bon kiu
baum lei rung shepo jong kata ka temple te hangne ru ka story ka kutna baru kane ka season ka kutna te ki parlok ki parabangan jukum ju ya ka manta ka sngi ngin pun kutna hangne namarba kane ka season ka lakut kin te ngin saya kedu pan ha ka season 5 ka ban sawan mo kila pan mi mentau snam te ngin saya kedu ngin saya pe kata kopor ngin yu ikin ya ka story jong jisu nang ta shakhaman kuble sibon kuble si jarngo